ngapden sobai pi ki parlo ki bistanar ban peg ya ke video hak ke channel ki santli kiri ki bron jingkyrmen ban job ya ka Copa America jong ta usnem arjar ar pusau ka Copa America jong ta usnem arjar ar pusau kan salong hari USA ka ban sedang nadu ka arfetri ubnai Jun hadu ka santari ubnai Julai jong usnem arjar ar pusau hak bakari Argentina kan yakun Persia ya Kanada haka opening ceremony haka ka Copa America jong ta usnem ki don hadu kan driutli kiri ki ban simbenta haka tournament haka ba spotli kiri ki daina South America ban driutli kiri part ki daina North America bat napdeng ki kan driutli kiri ki santli kiri ki don ya ka favorite ban job ya ka Copa America jong ta usnem arja arfsau katkum ka suggest lane ka jingjit jong ki katto kan nengut ki members jong ka Comebol santli kiri ki don jingkyrmen ban yura ya ka trophy jong ka Copa America arjar arfsau katkum ka prediction jong ki katto kan nengut ki members jong ka Comebol bat ka CONCACAF kilong artli kiri ki daina North America kat bal lightly kiri ki daina South America ki artli kiri na North America ki badon jingkyrmen ban job ya ka Copa America ka wei ka dai ka Mexico ka badon haka group B haringkat ka Ecuador Venezuela bat Jamaica ka Mexico kadai ka wei kari ka bayurung teng haka FIFA World Cup bat ka don jingkyrmen ban job ya ka Copa America mentau usnem namar ka don ru ya ki players ki bapau kentup ya Santiago Gimenez bat Edson Alvarez kat ba ka wei pat kadai ka USA ka badai kari ka ban host ya ka Copa America mentau usnem ka USA kadai ka wei kari ka bayurung teng haka FIFA World Cup bat ka badai ru kari ka baklan bor bahan North America haka baka baru ya kekerdan ka bakatway haka FIFA ranking ha ubnai April jong snem arjar arpusau ka USA ka don ka jingkyrmen ban job ya ka Copa America mentau snem namar ka don ru ya ki players batbit kentup ya Christian Pulisic Giovanni Reyna bat Tyler Adam likely kiri na South America ki bron jingkyrmen ban yokur ya ka namladu haka Copa America mentau snem kawai kadai kari Uruguay national team kadai kawai kari ka baklan bor bahan yakni ya ka namladu haka ka Copa America jong tau snem ka Uruguay kadai ru kari ka ukur hadu kat samsen ya ka namladu haka Copa America bat mentau usnem ka Uruguay ka don jingkyrmen ban yokur ya ka namladu haka sin ka bakan riu haka Copa America namar ka don ya ki players ki bakan sai kentup ya Federico Valverde Darwin Núñez bat Luis Suarez kawai pat kadai kari Brazil kadai kari ka yokur buntam ya ka namladu haka FIFA World Cup ka Brazil national team wala kam don ya nema jar mentau usnem haka Copa America Henry lengba ka jingdon ki weipat ki rangalai kan sai kan thup ya Vinicius Jr Rodrigo Rafinha bat ki weipat kin sala ban ya rap ya ka Brazil national team na kam taban yokur ya kan namladu haka Copa America haka sin ka bashpau menta usnem bat sa ka weipat kari ka bron jingkyrmen ban yokur ya kan namladu haka Copa America jong ta usnem kadai kari Argentina ka Argentina national team kadai kari ka yokur hadu khat san sin ya ka Copa America da ka bayar kad pat kari Uruguay ka Argentina kadai ka champions lane kadai ka ladu haka Copa America ka baladep kata usnem arja arpuai bat kumju ka champions lane kadai ka ladu haka FIFA World Cup jong usnem arja arpuar ka balalong haka tar bat menta ka Argentina saisin hapo ka jingalam Lionel Scaloni kum ukush bat kamtam hapo ka jingalam upaya bakan saitam jong ka pertai Lionel Messi kum kapten menta saisin kadon ka jingkyrmen ban yokur biang ya kan namladu haka Copa America menta usnem bat kanele se kadai ka Copa America kap khadu nakamta Lionel Messi te parlok ngin sapek napdeng kini santli kiri kai kari kaban sayo khuri kan namladu haka Copa America kaban salong hari USA bat napdeng kini santli kiri lani ki santli tim kai ka favorite team jongpi kaban sa job ya ka Copa America jong ta usnem arjar arpusau te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pras ngautu ngin sa kendu hak wei pat ka video kuble shibun